Kajing hapslap kabalane kumba kato ka ni por hende ka por shitengsi hanong po kalawan ra ya kajing shlei kabajur akashnong ling kedaj barhakate kajing shlei kidan shibun kilong yeng kibla shak ta ajur na lor kajing shak ta ki yeng brio ka yeng darbar hapo kate kashnong kalash lei bahalor kata ka wei ka jaka abu yu kha ban sam kilong yeng jong lightly kishnong kalash atap haka Kibrio na kate kashnong kila ong baka daw ba kabla penlong ya kate ka jingslay kade na malbaret palat kinala penyat kumta hagi por bajoslap ka shija bet ka jingslay henrei ka bakham palat kade hinne kasi na mal lakhamdan shibuan kilong yeng kibala shakta ay kuble ya dupret wala poy hang ne ka madan na ka banta ka jing dap ka jingslay jang na ka ane ko ka snong blang kedaj ka jongi namar man la ka por kasadya kane ka jing slay hakane ka dong ka jungi namar ba ka forlin ka trey torti ya kani ke surok ini ginala kamla ban biang hakane ka sinong jungi dei na kata ka daw baga ne ka jing slay hang ne hakadong jungi ngimla chu ban yaj ban yang namar ba ka jing slay jong man kapor hang ne hapo jong kasnong umlang kedaj dei tang mentau snem henrei man ka snem habalong ka dei kapor liur kasyaja kumne damar ngi gibayat gibayeng badon kidukan hang ne idon ka dorbar hol hang ne namar ini ngi dolut yegi tiar gibangidon hang ne hapo ka dorbar hol henrei khamtam yo khawrison bodon hang ne namar bangilas stok dei bu khawrison bangi dei ban ai sekipet ba ngiladulot namar ba ladap lashlei kene ka ha kene ka jaka ka bungidon dei kene ka daw ba kene ka snong ka jungi namar ka forlin kalawan arsin laisin ban wan pek tang bon pek mle ka dc kilawan ban pek ya kene ka jaka hangne namar kim pentrei kam hadu menta namar ngi hadu mentaru kene ka kadang shlei baro ki bayat bayang hangne ki bakla dablut kene surak bat kan tiyat ke jongi seslong ru kumju teda kaliang jong na kumu pada basar jong keslong kedaj hangne ngapan pau ye pi ki paj ba ki bapek bat bayu ya kene ka pres ka balawan ban ring ya kene ka jaka ka bengidon hangne tengi kerpat khamtam ya ka sarkar lane ya gisi lane gi nong pek nong kemi ha kane ka dong jongi lane ka blok jongi hangne bakin snop ha banle kham kloi ban ya kren bar kane ka forlen bakan penlait no ya kane ka ka badon hangne ha ka snong jongi te dine gi jingdo dine gi dukan ki besong hangne ki ladu ya ki tiar gitar gi jongki tengi kerpat ya ka sarkar snop ha ban yarab lem ya ki kat ka jingdon ka jinglut ke jongki namar ba kini kidukan jongki kila dulut na ka benta ki tiar gitar ki jongki kumjuro na kaliang ka sinong ru ki tiar gitar ki badan hapo ka dobar sinong namar ba kala slay ka kala dablut ka sinong ru ka dobar sinong ru kala dulut ki kini tiar gitar namar ba ka kala slay hangne hapo ying dorbar ina kaliang jungangam don pun sibun benong kublay sibun